The United Democratic Party faced a significant setback in the Khasi Hills Autonomous District Council as Nongkrem NDC Lambor Malnyang supported the NPP-led Executive Council following Bindu M. Lanong's lead. Penyat Singh's aim, the KHADC's chief executive member, welcomed Malnyang's backing. Earlier this week, MDC nominated Bindu M. Lanong announced plans to officially support SAIM. Malnyang clarified to reporters that endorsing the Executive Council does not imply formal NPP membership, highlighting his support is grounded in issues affecting the indigenous community. Kerki yaka nika KHDF kalong bangin priang sumpah yaki arngut ki MDC ki jongi ita ilong I ba Bindu M Lanong bat baar iba Lambor Malnyang ki niki arngut ki rangba ki bla experience bah ki bla I bah ka sai hima sima ka ba ki labat bun teli ki kam bat labun snam hang ni po council kum ki MDC kilawan ban penyesno officially mentaka janmian bat nakal yang ka kenhun ke jungi ila yo ban pediang subhai ki dakanika jingalang te ka jing wan ka jongki kalong ka aka ka ba penkemen ini namar ba ka kenhun ka bangidan ta khat prangut ngila nang kio ka number ya ka ba ka jingwan ka jongki ngets kem kanang penklan ya ka jing terekam ke jungi hang ni po council ka executive committee hakini ki kendiat benai belade ngila persyangkat bala ban ra iki bebun kimat ki ba konsan ha ka bede bat ke jing mentoi ya ki nong shong shnong jong kari khasi ke jungi ki khamtam ke jai benru khasi tenget scam da ka jingwan sakini ki arngut nang kham yo bor shishu ba nginang la shishu ban penjanai ban penbahas shishu ikir kom terekam ke jongi polisi buan nak beringkong ni nasoban ai kulai ai CM Bram bat tuju iba team hi berkuai yang ini najit bagi ba ya ba kipa ingi ha po ni ga yeng ka kerpang ka yeng ka dondor hadu takata nak benta bangin peni di kam gi babaha bantrai nak benta kimlang kasalang ti kendit ha ka jingyu I jonga hakini ki kendit benai ki ba PCM la shimti gani ka kam ti ka bu tak jingkali yang ashmet ba hatu kendang la mo ban achieve ama ka por kalong ka state hatu tata tenrei ka pasnat kalong ba hadin jong ka jing pet benia ka jonga ngai sisha ya ta ka jingpen telun state ki kam ki bidei pat ka council namta kamtam ya ka chai benrio tingi sibun ki bills ki baton kam ha ting osnat ba ngai ken se ga clan bill kani bidi gawi gamat ka ba don kam ha namta bangin yo no bat pat skam ya ka kani ka jingwan jonga menta kamut ngamkwa banding siya kapati na kani ka jingwan kalong simati ka jingso ka jonga namar ladam don shu kaliang yatay bat kaliang banya pani kaliang pasya kamut kamlong kani ka demokrasi te habdan kaliang pasya kadon kaliang yatay nang bangya pani ki kam babha ki bangya pantalon kata hidi ka wi ka pinta